Ki bahaying jong ki sijur ki bawan jongok kai perthai ki basa Indor kata u raja bat kasanom rakuwanshi kila subajur pa kasanom kala syara bor syashiliang put kata sya Bangladesh ukpa jong kasanom u Dewi Singh rakuwanshi ulo thok bit syau menteri rangba duk kari u Narendra Modi bat syau menteri kampok ying kari u Amit Shah ha gasngi thok ding ngim don jing syani ai ha ki pulit trari ulong ha ki nong thok kubor ha Indor Ulapan pau ya kejeng singau kia ka papengki mensim ka sonam ka don pisa lai peusan hajar bat kijing dang ksiar habaki arngut kilami na Indor panlit jengok kai perthai sya jelam Meghalaya ula ajing mutru ba kila bandon ki balabut ya kita gi arngut nandu kejing sange jongki ha kuahati lane na ke hotel jongki ha Shillong ka papen i ba kani kadai kekam ka balat mulupa ki pulit ka Meghalaya kila register ya kemukot duma penyap beru Hadin balalap ya kamet yap jong uraja haga artrik jong menayayong haduk menta kipat yok jing tibayai syapang kasanam syu ulapan pau ka kun jonga kala syarak bor bar kadang don haga keti jong kenang rak bor ya ka ki pulit Meghalaya kimpan tok kit bahai ya kene kakam kila lek klem akor naduk ka basdang ngalawat ya ka jing penpoi ya ki sipai naduk ka sngi baki jak rengai ladalek haga por ka babiang kinjin dalalap ya ki haga jing snga jongki Ulong ba kesentar kadai ban IT ya kene kakam cha ke Central Bureau of Investigation CBI. Nda ka jingdu jingkermen ka bala nangjur. U rakuwanshi ulong ba ula pendaj ya kadur bala penpai kala jong ka sanam katkum ka jing ajimut nang ba anla ban lap ya ka da ka besuk. Ka para jonga kadang im lara bor ya ka laong u hamen jong ka sanam. U COVID rakuwanshi nda ka bakerpat ya ki porsen syar ha Meghalaya bakin sange no ban wat ya ka met yap. Bat haga jaka kata kinshim baka sanam kasyak sit hangno rehangno